bat ka jiro nga ai show blay obla pli ni ka lat bangin wan mani kindu biang bat pi lengba ka ni ka khubor ha ka ni ka por agar pan ye pi ba pin yo ya ka ni ka chialap ka ba pun ba na ka ni ka channel YouTube jong ka NTRC pila ban subscribe bat pila ban like bat pila ban share shiki wai pat baganong ka chingar khu na ka banta ki men sim ki ba kodor ka banta ka banga don ban kren ha ka ni ka por kalong na ka gospel yo Lucas kalenong ka ban nyaw bat ka khot ka ba khat wai hadu khat nyaw hang ni ka kren chapang bau Jisu upen impat yau khun ka riew kynthei ni shem hakani ka tin ka bala tho kala jia te kum le shai baula le chiki shnong bala khot nain te ki san ran ju mu ke le le lem badu baru pai ba belin te kat bau la wan jan ka khrdop ka ta ka shnong hakmi ki ya ba sha bar yo blaya u khon mar wei ka kmi ju mu bat karu ka long ka riew kynthei bat bon u pai ba na ka ta ka shnong ula don lem bat ka habau trial yo ia ka ula snow snake ka baula onga ka to wadiam teula wana jan baula kta ia ka krom kita ki ba ti ki le yeng baula ong ko samla nga onga me to yeng teu tao ba ya ula kishong baula stang ban kren u teula aino yo u ha ka kmi chong u but ka chishap ting te ka langat da ki baro ba ki le ro yo blai ki da ong unang tul pau ba kraw la mi am deng jokti baru blai la wan i la ki briu te ga ni ki chipnash pang jogu ka la priang no ka leng ka judia baro bat ka leng ka ri ka ba baro sauda ha ga ni ka bentang il kren chapang ka riew kynthei ka bala yap lop ka don tang weu khun bau tau khun ru ula yap no handing yi shioi bau Jisu ulai kendu ia kata ka medyap ka balaba ka krom jong utau khun ba marwei jong kata ka riew kynthei ha ka khrdop jong kata ka shnong nine but about Jisu ulai yo ia ka ula snow snake ka de na mar ka yam pai do nut bagadon tang wei khun bau tau khun ru la yam no ulong jong kau la yam no baga kalong riew kynthei ki jing kermen jong ka ki la wai ki jing kmelen ti jong ka ki la kun no bagata ka ju snow shnan jong ka kam don shu baga jing snow mar wei ka la wan shu shu baga jing long riew kynthei jong ka kala tap lup shu shu namar om don shu uban pai uban chngo ye ka but om don shu uban senran ye ka la ni uban sumar ye ka habau khun ja ka la ya hendrei ki shamang ni ba ka ni ka briu hab deng ki jing kot lat ka ba kram deng ki jing tu chi kermen ka ba long hiru ka jingyap ka ba ma shu ban le da kumai pat hab deng ka ba khun kata u Jisu lei kendu ia ka ni ka briu kat ba gedang ba ya ka met yap jo khun jo ka ha ka krom ka ba la pli kani ka chi kendu jo Jisu ka la penlong ye u ban skou snai bat ba un ong ye kawan yam na ba tip ba ka ta ka por ka ni ka por ya ka ba u play when you snai ya ka ba u play u don ban na ai na ka ban ta ka ni ka briu bau play don ban snow ye ka ake ka bagani ka briu ka ut shu bat ka yam du man sim bat ka yam de ka jing khia ba ka jing thang ka man sim para lok ba yin ka kwa ba ye tu ye pi ye ka ni ka jing chia ka ni ka briu ba le si bila ban long wei na deng chung ka ba kum ka ni ka jing ka do kala ban dei ka jing yap shisha pen ban la de kam dei ka jing yap ru kala ban dei ka jing chia ka jing yap jo pi ka ba pi la kut lat ka jing kermen kala wai no ka jing khamelen ti am don lat shu ba kita ki lat ka len ti ba kita ki ba pi don wat ye ka ba don ru la shim no wat ye ka ta ka jing
ke jing skau sngan yo pi kam don shu wan ye kata ke jing kerdu kalawan ba kata ke jing skau snei ke crown kata ke jing chia ke jing im jo pi ka ba pi skau ba la kut no kilan baro uta ka ba pi don ru la shim no kata ka ba pi kmi len ti ru kala kut no ba kata ke jing kerben jo pi ru kala wai no ba kata ke jing ya len ti jo pi kala poi yo kep ya ka ba ke jing ktan ke jing skau si ba ke jing tu jing kermen ba ki jing e ba kita kira pelong ipi ban yam skau si marwai pi yam marwai ha ki yi ke sem men men chi tek min pi skau ku slai pi skau chik jar na marom der lan shu da ku mai pan le se ke jing im jo pi kom ke sama pi la don na ko ba kum kata ka shayom jo ke jing im le se ke jing im jo pi la ben jot la ben stiu la le be de mano Let's say que spa que pau que ba pi don jinkermen la knino la le bor da manu ba la kri chumor let's see ye que kam que jam yo pi pi la tuno que ba pi kmelen ti ban yo bam yo di ban sa ji kon ji kti que la kunno pi don kam shu ban menta manu ban yarap ye pi let's see que jing pule jo pi ba pi kmelen ti ba ka ta kan poi se clear ulum jo que jing nang ji start pi la fail no pi la tuno let's see pila apply ke dulu ke kam pim shop la yo let's see what ha ke jingpang ji shitong pisngau tu bagata ke jingpang ke wan na pi bam don ji kermen shu setang ke jingyam let's see la dei ke last stage jong ke ta ke jingpang ha ke met jo pi ke ba pi dei ban yap no ban ki ba kum kini ki chia let's say pi don ke ram ke sha ha ke ba pi la ham ban siu no la da om siu on kri no I ke jing don jing em jo pi ke yi ke sep jo pi la ni ke no ke ba pi don let's say la ban wan ra de ke ba le chu bor kni chu bor ki jing chia ki ba kum kini ki wan chia le de bi kemilenti ye ke rep ke riang ke ba pi la kemilenti ban yo ken ban yo on ban siu ke ram ke sha hen rai la le shop no de ki pria da ke da ke jislai bat ka no ke jing penjot kalawan pila don ke ba kum ke ta ke rukom jong ke jing im ke jopi ki ba kum kini ken mau u Jisu dang don ne senda jopi u kwa ba de shem ban pi ha ka ke ke jong ke jing yap ha ka ke ski jong ke jing e ke ba pi ke du mentai kum ni ha ba pi don ha ka ke cheka u Jisu snow snei ba wan ba ni ke du kum ba we ke du ne ke kynthei ha ka snong nai ke Bible ye tu about Jisu la yo I ka u la snow sen e ka uju ne Jisu menin menta sing bam chu kon u wan man yo I pi man snow sen e ke Bible ke yo tu ne ke sam just pa lai mu kan dai shei bin pen ri no na ke chidor kan u try hang no bin muri hanyambra haba kon ke kendau haba kon jong ke turiau la ni hang po ke sanyum la ni klau la ni po kamera hang no u Jisu don bau yo I na mar bau yo I u snow sen e pi ba ke ju snow sen e chu kam long kam bau chu snow hebre u kloi ban le ke e ke ba pi don kam ban yo ke ba pi don kam ban yo kendo ke ni ke dei ke e ke ba yo I ne ke kon ke ba khat sao u Jisu la wan bau la kta ye ke ta ke krom Hagat tin prengon he came and touched the open coffin. Hagata ke krom ke balaba yo kau samla la kta no Jisu. Bada ke jikta jo u ya kata ke krom ki nomra ida ke krom ki la sange upai bau la sange but kan sa du Jisu kret ya kan ke medya but on ko samla to yen but to shom Hagatai ke por utau samlau la kijoi bau la shom kom bau Jisu la hukum ya u kai ke ba kwa ban ya tu ya pi kadan ke por aga kertai ke do Jisu kadan ke por ban kren ye ki eryong en lantari jo ke jingim jo pi ban long jai jai kadan ke por ban kren wadi ke jingyap bakan long pat bakan im kadan ke por bai ki kam ki tuk bai ki jingya lenti jo pi ki bla khang la khang lenti ki bla khang dala ki bom la shu ban pli hebreu Jisu la ban kren ni ke por ban long bala pli kan impat kata ke belayap bahkan yopat kata ke beladu bahkan long impat
Let's see kadang ke por. Wadaba pila syong kurim pim dan kun. Pis ngau ban sulong lengki mano ban saya pi. Kaktino blay galaban kren. Wat ya kata ke kepok balengki bakan kakun. Hakani ke bentang iyo i ke ketin jong Jisu Christ kalau penlong yo neu samla bat ya kani ke kemi jo bakan yo jingkermen pat. Ublay unai pat ke jingkermen ya pi. Blay unwan rapat ke jingim ha ke jeka ke balayam. Ublay unwan rapat ke jing seso ha ke jeka ke balengki. Ublay unwan man plipat ke jingkang ha ke jeka ke balakang. Ublay ulaban le ke kamba ha ke kertai mu Jisu namar ke de tau top diang ha ke nuru ke jeka ke bapidan. Iyo i yang ni ke Bible gong. Uneu samla ulayam bau le syong bau le sedang ban keren. Om day tanggata hang neu om kum no haba ulai keren hanta baru Jisu haga ketinong way gong. So he who was dead sat up and he began to speak. Om tanggata and he presented to his mother. Baru Jisu le shim yau tau kena obala yap obala bakrong baula aipat haga kemi jemu kabala im. Try ulaban wan rapat ia kebala yap ke jompi ia kebala du jikermen ke jompi ban rapat syepi ban aipat kebala im ban aipat kebala kerku ban aipat ki kamba Daya Lord jo kadi kan nongrim nga kren syepi le napi bang pi syutam u try wan rapat syepi ke jipen kia lese ke kepo jompi le dai ban puno. Let's say kita ki pentah juga mencopi ladai ban puj ban ot ladai ladai bahkan pang dan syutom bat kijinjia ki bakon kita u Jisu lah ban present pada pi ka kepo ka beim kamen ka beim uhan u beim ka kli ka babe bat ki jingim jopi ki khamat ki score bat ki khotmet jopi ki bakoi ki bakhia bat om nangata wat ye ke jingya den ti jopi wat ke jingim ke jopi. U Jisu un ai pat ke jing im ha ke ti jopi ke bau khana balayam un im hang ta ke Bible gong fear came and they glorify God ke jing shakti kalau wan ba ke banan burom yo play ke kamba ke bau play un le ye pi kalong bau play un yo burom unio burom ma ke kam jopi ha ke ying ke jopi unio burom try ha ke jing im ke ba marwe ke jopi unio burom try ha ke ying ke sem ke jopi. Kani ke report this report about him when all Judea and all surrounding regions kani ke kubor kala lek akaleng jo ke Judea bat ki ba Mars south bat ki ba dan Sodom joka. Ai bakaboramu try kan crow ai bakaboramu play kan lei lengba ke yi ke sem jopi lengba jopi bat kan lei chekaling ki ba yi ke sem ke jopi kan lei che ke shinong ke tau jopi kan lei che ki kor ki kha ke jopi kan lei che ki ta ki nong kendong bat ki nong ba kan lei che ki jeka ki ba jam bat ki ba chai ba ki tip bau Jisu o ai pat ye ke bala yap open impact. Ia kata kepada kutlat ulah ban le ban pli kalat. Ia kata kepada yap ulah pen impat ia ka. Bat kata kepada kanglat u try un pli pat. Pilong mapi kop kene ke kynthei le se. Kepada kutlat bom don lat shu pisnong tu badai tamu blai badia rap ia pi. Khot karpat you try to come up hidan dem cost you yama kamaru try khot karpat you try kan chia ke kamba oh play le ke ma crow la da pim don khun oh play ai khun you pi pila ban pun ban kha la da pila yap no ki kam ki jam jo pi u try la ban pen impat ye ki la da la kut la ke chim pule ban ke jing try jo pi u try pen impat la da ka rek karian jo pi la jot ka la snew u try un pli di kalat de kumai pan ban kerku ye pi la dai ka met ka phat yo pi la ban kia de jing pang jing crow u try ban kia ye pi u neu Jisu bang ye lap u dan ka bor ban palai lun ban ai pat wat ya ka bla yap ban pen im bat komta u Jisu u long ke jing kia jo pi u try u eat ye pi de ka donu besngos nei u pet ba bu chuo
งานถวายกันในกระพอร์ในกบรรดาเจ้าพี่เป็นลองกับจิงคนจิงหมดหากกระโดดจะกากับพี่ดันเป็นลองกับจิงคนจิงหมดแต่ว่าเนวจิสูอุบเป็นอิมปัดเยาวโคตรแบบมาเวจงกระริวกันไทยอุจูจิสูเป็นอิมรูอยากกับจิงอิมเจ้าพี่อยากกับเม็ดเจ้าพี่กับยิงเจ้าพี่กับคำกับจำเจ้าพี่บัดนี้กับเทรกับตาเจ้าพี่บัดวัดยงสอกับปอเจ้าพี่อุนเป็นลองอิมอุนเป็นลองอุนเป็นร้อยพันบัดอุนเล่กิกัมบะหากกับจิงอิมเจ้าพี่เปลี่ยนกระคูอันดวายtrying to why a kertenga do Jisu ban Nazareth ngatimba melong play ubala ban le ki kamba ban ka kamba ka ba mela ka long wat ya play yam be pedim ubala kot lenti me pli ka lat ka lenti ubala kan kerdep ki jinga lenti me pli be ki lenti so nyutli ba kin ya try ka bagi jing kami lenti yuki kala kunno try ka bom don shu de ko weipat bagi snow ban don ban yarap yaki henry melong nong yarap ko try kini give your snow ni ka kubor kta yaki kran yaki kinajame men leki kamba but a kran ka kurtai ko Jisu to priang ni ka chikar khu try priang yo so ka po jopi priang yaki kamba ki jo play priang wadi ka chingyap kan impat priang wadi ka bom don la do lenti kan pli pagalat galenti priang iki ching pen im ha ka met ka men sim jopi priang iki ching ma iki pop jopi wat u taw ble jot rem u Jisu la ban ma la da pi kala ba mod pin priang yo Jisu da ka donut baro ha ka ne ka por atu wai ba ka ching ku jo me try kan le shegine baro yo snow ini ka tin jo me ha ka kertenga do Jisu ban Nazareth amen la da pi la yo ya ka chingkar kuling ba ni ka kubor na kwa ba pin telephone siya do number bula bo ado ka screen bangila ban ai ka counseling ya pi bat ban donru ka ching ya slok ka ba kam sha shu na pi bat komta blay kar ku like subscribe ya ka ni ka channel jong ka NTRC blay kar ku ya pi amen